Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah, Kristan ya ro ai ngujing knya, u Kristus kun lang rod lui Kajing puli nakikam jiki apostol Tolong baar kan khat saw arpuar du balai pulai Hagas ni Pentekos Petrus ubalai yang lang bat ki khat waingut Ula penjam la kasur bola keren haki Korang ba Judea bat phi baro ki basyong ha Jerusalem To pintep yakani bat to syashkor ki ktien jonga Ujisu na Nazaret ubriu yauba la kubur api dau blai digi kamba kijing phala bat kidak ishin ki bau blai ulale dau hapdeng jong pi kumba pi hi pitem yau new Jisu yau bala ai tino kat kum ka sandur bat ka jing tumu lepa jong blai pila sanar pna bala penyap daki kti jong ki riu baman henry blai ulapen me pat yau da ka baw lo pala ya u na kijing khom jong ka jing yam namar kamla banlong ba un sha bat haka na baw dabet u ong shaphang jong u ngale i yo trai khmat jonga barabor na baw don hakamon jonga bangan om sha pensir namar ka ta ka donot jonga kala kemen baru thle jonga ula shat kemen pucet ka do jonga kan seim ha ka jing kermen na ba menom ino e kamen sim jonga ha kanyamra lamne men sha eu bakhu jongme un mat ya ka jing pun melapen i hanga ya kalenti jong ka jing em bat men pendap ya nga da ka jing kemen na kmat jongme ko para nyala ban keren shai kedar hapi shaphang udabet ukpa temen baula yap bat latep ya u bat ka jing tep chung ka don hang ni bat ni hadu menca mene Henry bau long unang ithulupa bau tep bau blai lakular ha u da ka basmai bu un ki ya wei na ki khon jong u ha ka khat jong u ri i lupa ba lakren shaphang ga jimi pa jong u kres ba enshim la ino ai u ha ka nyamra lamne ka do jong u ka mat ya ka jing pon yau ne hiu Jisu blai ula pen mi pat Badia kata ngi baro nyilong kisaki haba lakin tu usha kamon jong ublai bad haba uli opdiang nau kpa ya ka jingkular jong umen sim bakhuj la the karhaya kani ka ba phio i bad ka ba phio sngew kaktien jong utrai kasam ka bakhan riu tu sumare nga ablai namar ngawan ri hami to sumari nga ablay namar nga wanri ami nga ong hautray melong utray jonga kutray me melong kalen nong kenji bat kabaha jonga me hi me bat ya kabaha jonga to sumari nga ablay namar nga wanri ami ngan kerkhu yaw tray ba ay bud ya nga bawat men miet ru uyalam ya kadonod jonga ngayay bu yaw tray hakmat jonga bat u hakaliang kamon jonga ngana omsha penki to sumari nga ablay namar ngawanri hami jekom ta ka dono jonga ka shat kamen sim jonga ka kamen wat ka do jonga kan yo jingkermen naba menom IT ya kamen sim jonga sha kanyamra lemne men sha bau bakhu jongme unmat ya ka jingpun to sumari nga ablay namar ngawanri hami men peni hangai kalenti ka jing em ka jing pura ka jing kemen hakmat jongme bat ha ka kamon jongme ka jing suk si junam to sumari nga ablay namar ngawanri hami ka jing puli naga gospel bakut kat kum Matthews kalenong ka bar pupra kadukot ka bapra hadu bakat pra ha kaca kapor ki kan thai kilami ken rat na ka jing tep da ka jing ting bat ka jing kemen ka bakrau bat kilamare ban
ya tho akisan ran jong u badak mi Jisu lay shem bat ki bat ula ong kublay kilawan shajan bat kila bat iki kejat jong u bat kila mane ya u teu Jisu la ong haki bat shep tieng kilek bat ya tho aki para jonga bandai cha Galilea bat hang cha kin so i nga kat ba ki dang ya lek hakmi kat to kat ningot na kinong aphira kila lek shakanong ba bat kile tho akiling do rang ba kat kabalaja kipat anda kile kendo bat kitaman kisan kile subut kila ai jengkai kita kisipai bat kila pta kumni coong haki brio kisenran chungu kilawan menmiet bat kila tu no ya u kat ba ngi dang yo thia badada ulat untip ya kane nyen sapan ngai yo u bat phindai ban kuslai ei kumcha kila sheme kata kapisa bat kila le kumbal ai bud yaki bat ya kane ka khana lapan priang hapdeng giju hadu menta meni ka gospel jong utrai